Dadangia keren ya ke Mariang ni hab kaya senok ru baga culture ni duru ya ke bentar jong ke culture ke culture jongi ni base na ni kulsion rimi kan na kadep periang mentatang hali ban rep himdan ra ke sa cukra ke dadang jimut em kata culture jongi ke dup klandang dong jimut em krapau nak sispa ki brio ki jongi kim don jaka de landless tila da long li sa kumtali mut kat nungut tangkat nungut ki bandon jaka kan hari la jong kan ngai iba kani ka basic necessity jong brio habi dia bakajing hangni ke jala ke jongi menta kelabu ha ke jingma kiti kat kata scientific mining kumno klem don black and white ya kata blueprint ya kani katai dia ben penigan in black and white dia bersulit keran tu ban tiet vote sang tu ha bade ke ekonomi ngatra kamdon ni ke jingi onong ke jongi chetia na ki plan ti doyong hi ha ke jela ke jongi ke ban kentubru igini ki ko company ka hap kata ke baki ong ke shadow economy abangi kwa ya kata ke development ni haban perkhat ba kata ke development ke benda ke sustainable development bar kam tam kata ke bandung kata ya kalawai jongki longdien ki mandien Blay parlok sa shisien ni pediang sung bahaya pi sya kani program ke jongi ke bangi ai ke teng ke rinsanya thir ke program ke bangi kren ngi thir bangi merjumur halor ki mat ba pher ta ya ke emlang ke salang ke jongi bar haka ni ke episode metas ngi kren halor ke jinglong kong san jong ke mei mariang but hadu katnu kala sha penjat ba cha pen julor na ke da ke jingle bam sit nyo ke jongi bar ke jing bam la ke jongi ban ri ban sumadia ka ho ngi don kam ban ni angnut ya kata ke roi ke par bat ke jingkiu ha ke yok kot jong ke jelahi bro ke we hendrai hadu katnu ngin pin saja ya ke mariang da kata ke jingkwa ke jongi bat ha ke pan mentas ngi don ya saw ngut ki riu pakmat nani ki riu champang git na trikam ba pher shakadiang ke jonga ngi don ye ba reading war iba day iba long unong ai buit lani advisor jong ke environment coordination committee lani ke ECC jong ke Sutengah Ilaka ni don ru ye ikong Agnes Karshiying ibalong ke president jong ke civil society women's organization lani CSWO ni don ru bangi ye iba Bright Star Well Marbanyang ibalong MLA ke Maulai jong ke Seng Voice of the People Party bangi don ru ya Reverend Krisoy Bor Pertu ibalong khot jong thma urang li joki lani katur ni pediang sumpai pi syakini ke program ke jongi bat kuplish bun ke jinglong lakloi jong pi banya dalang ni banya kran halo kani kemat ke bakongsan ti shwa bangan banginya kran lani bangin poi kata ke jing kran ke jingi mer jing bo jongi halo kani kemat ngashwa ban ai khndiat i lampang halo kani bat kat bang anak ben kre ke lampang ngamla klem neklet ken mau kini ki kentien ki ba lasot na ka thop jingrai na thwei ki do nuat ka jong ka khasi students union ki ba kren shai halor ka jing itnat jong ka briu nyau trap kita ki long ki ksha ki wa ki thwei ba jusum ki puri blai polio ba shyam na ki lom ki paham kini ki kentien ki long sha ki bas ngau tenat but ki ba pen ya ka mensim ka jongi namar ki pen kan mau ba ka ri ka jongi ka jela ka jongi ki ka don sha pne jong ka mei mariang Henry henta benta habangi pai sharum shaneng ngiyo I ba ki lom ki ramadan lut ki ki wa ki la jaklia lut ki deng ki se ki la crow lut but kani boro ka de na ka jing bam la ka jongi bente la kam ya ki kam kita ki bangi ong ki kam pen roi nani aktin pareng ki ong economy and development at what cost hatu ka de ila mo pen syang nong rim halor ka jing persyang banwan ra ya ta ka roi ka pa da ka pen jot ya ka mariang ke jongi dafikan maru dangshen ka bernihat klayo ya ka nam kum kata ka chnong ka bakal air ka long ka bajabo tam ha ka perthei pro ka wai philai iru e ka jingti pathar ya do yong ya emotion bat kum ta ter bat kum juru ka jingmi jong kini ki ko plans ti mentah ha ka ni karan sal ngi kren halor kumno ba ka mariang ka jongi kala sha penjot nakadaw ka jingkwan mentoy ka jongi bat ki kita ki sinjam ke bangila tang ka sarkar hendrai kum ka im lang ka salang hingila ban shim ban wanra ya kata ka ki ka ecological balance ti ngakwa ban po gani ka jingkali ban kong ye ba reading war ba reading ngakwa ban kali ya phimo dangshen kani ka ECC kala lingba ka RTI ka jongka kala lap ba kidon kan riu teli gini ki ko plans ki ba la deb ban sha khang ha ka miglaya board of pollution control board
haus nem arja arpuar Henry pila shemba yakini ki jo kini ki kok plans kilayo pade ya kata kilayo biang ya kan ya consent to establish ni ka CTE permit ban pen trekam yaki habai pipe yakini PE kum no tharai hak bade ba kini ki karkhana sain deuyong angte hapo khamtam hapo jong ke ilaka ka jongi ilaka stunga ngilap ka jingkan rei ka jong kina do ar phau ter te tu ko por kila prasang ban yele ya ki jing ya khun ha ka kumnu ban penduk pendam yakini namar kakta kini kakta ya ka kinong song sto ila le ya ki case ki ya baper pengil sidu NGT ru ila file ke case te por bangili sha NGT ha to ko por NGT ka pan ya ki report na ka board na ka state board MSPCB Meghalaya State Pollution Control Board te kilalap shisha NGT kilalap shisha ba kini kilong behind but kilong ru ki balak shna claim da yo ya ki consent to establish ni ya kita ki license shwa ba begin shna de tu ko por ka NGT ka isha kini haden bakal apa ya kini ki paro kini ki plan ki ai ki report po NGT haden ki hearing ba pair de NGT ka ai ka rai ba kini ki de ki ba behind ti ha tu ko por ka NGT ka apa ya ka board bahkan shimno ya ki action habare la ni ki nu ku jing pistom ya kini ki kok plan kebedon life waitly ki don te kini ki plan ha ka ndrutri January 2000 lengba ki reports jong ka board kila le ki report ba pair ke distance ke jingjingai na iwe i kok plan bar ke jingjingai na ki chnong baro ki lap ba ki long behind te kila pha bat ki shim action no baka board ka shim ya action ba kan cancel no ya ki consent jong ki kamu hak to ko por kini ki live with ki kok plan kila pha ya ki kila yo ya single window but kila pha ru ya ki application jong ki ban yo license te ketu ko por ba kan ni ko board kala ai ya ki refusal of consent haden kila board kat kum ga ain ting la kemen hang ketu ko por sipor te Henry haden katu kan ni por pat ngilap ba ngisi yo sngew ya kejing baki don baki ni ki juk ko plan kle okot tingila panik at Henry ngilap kum ba khan ru tli kini ki ko plan ki bra dep term la ne ki bla ju khot kum ki illegal ko plan ki ba establish but ki ngilap ba ki la yo biang ki kot kisla te ngiru ngimsong thai ya kan ka kam bat ginang wat ru su bat ginang pan ni ka explanation apa jong ki members bat kum ju chairman ha kan nu ko kom ba pi pen imbiang ya ki ko plan ki ba long ki illegal ha tu kila ai jubab ke board ni kata em ngirang su pa kimpat ai jubab ya halor kata Henry haga jingi kendu jongi pat ki ong baki don ki ain ki don kita ki order na ki code ki ba per ki ai bor ngi ban penlong ain la ni ban ai code biang ai CTE biang ya ki ko plan ki bla long ki belong behind Henry ngiru ngila persang na kliang jong ki ising la persang ban le ki research ki ba per na bo ki orders ki ba per jong ki code student code NGT but high code ru but hadu district code ru Henry haga jing sem yo le se ki don ka jing ngimpat lab te jing lab jongi padon kenu ke ba ai ya ke bor ke jongki ban penim la ni ban pengki biang ya kiteki ko plan ki bala ada khingkum ki lakhang okay kong Agnes ngon pa sha pi mo kong ka wei ni ki long kemi ke ba la pen pau la yele persha pha mo mentala bun snam mi kan di jing ti do yong ha ka leng saudong ke jelahi ngangai du ba pi bot din ki kam ke bede ba kan ni ka benta kan ti dangshan kilami ki khubor halor ke jing ke no ba ka don ke jing thmu ban pen telot ani ban slot no e ka bor jong ka committee jong justice PB kataki ke bala thau daga Meghalaya High Court of snam arja ar ti but haba pi ia kan ni kan kong hatu kumnu pis ngau tharai hatu kani gade kata ka jing persang ban kini no e kata ka bon naman imat ka don shisha kata ka jing le thok le ni ka jing le bi an ka bade ba ka jing ti ba jing shalan yu yong nambar ka kani ka committee ka lalap kala ada penmi palat ka art lagi kai pot ka ba pen pau shai ba ka don kata ka jing ti do yong ka jing shalan yu yong hoi ka ki kan persang ben hi ya kata ka yu namar ba kumba fi osngoman kapor ka jing high level kidon ki high level te kiberit ki bakwa yang ikam ngalaju kendu ki brio ki ba ndangil alap ki ong ni ngimtip ba sarkar ko ong long
pi ke sarkar ka ai ki kinja order bakalong kata hendrai ki bam nang ban start bade bapli lan mundur baka sarkar kelasya ti ki berit beriak syakem ki high level kim ju syakem ti tang hang turu kala along no kadon ka ai ka bada namar nda kim ai hadu menta kim la ban ai ka data ru jong kita ki livelihood ti nakalyang u kat sa kataki ula kwa ru ba ki dei ben don ki drones ban ya keleng ban suk em bakin monitor namar ki ai daw ba kalong khlau palat nim la ban le ki ai ki daw handrai kim ya corporate but sa justice ki kwa jing sya ki kwa ban weng tang ba imat hakani ber kim ban se bala abu ka pressure badai ban yuhi ti kasulong no kadang long baik haru mentah hanga hi ngatip bakadak kidang le baik ya katu but kidon lu kijing mensau ki briu batrai but bon kim nuot ban report namar baki tiang hana bayo syok kem ki pulit ba ki pulit ki sya baik ki ba kham la ban penbiang ti ka posting ru kalong sup ia ki ba posting hakini ki jaka ki ba don ba ki kamut ka dor kala asio bahe bah kanya ki kamut kim sei tulap ru imat kalau along ta ka jingya keren jugi bangi keli bangi ayu moy segi ti kita ken ti dangshan ke sarkar kala ban launch ke tu ka scientific mining mo hadu kanu pitharai ba kani ke scientific mining kala shisha ban pentikna ba kanum don kata ka jing penjulor ka mariang kumbing I sapa Giant Hills ka jing jot kala long sapa palat mo ti hatu pila pingai tharai ba lingba ke scientific mining kan la ban tela kami kini kirat whole mining zan ki kini ki jingti bi an ki bida ki baya wat hapdeng ke jing syakhang ka jingti doyong da ka NGT ru hangahi kimla klem da penbiang I ki kot ksla lada ki deben peni kat notli ka area suangim tip kata kasaring kham ka di keteng batmai ki ong bangakali ki ong kadi ki basa satu stu berkhaj bun bam tip sepang kata telah kamut pidang ya ai ke keteng thamai pan pen thami ki briu but ki si don ru men chwa kum bofitip ki don ki basi syak keni jakaru te kamut yo ki badon tang inong rem ndiat ru yo syak keni ni hap tip lut syai berkhaj but pin kiti kat kata scientific mining kumno klem don black and white ya kata blueprint ya kani katai de ben pen igen in black and white de bab syulik keren tu ban tiet vote sang tu kani berkhaj jing pen thame ki pa dengan ngan pai shi ba bright mo ba ha bangi pai shi ni jik pentri kami gini ko plan hak than chalang mo West Khazi Hills ngite ba ha ubnai kelaling kot mentau snem ka enforcement directorate kala li jurep mo halor kini ki ko plan ki blad bisa khang talan nama nakadaw ko order jakam Meglai High Court aja arpuar but kilala bakadon ka jing penken ya kita ki kendon ki baya day baka jing ya dai kamariang kadon ru ka jing pendon kam baklai ka pisa tingka bar ka bakham I ma ka long ka jing le benami ka jing namaya kini ko plan la pentrikam daki briuna pana asam ki pendan kam ka keteng jogi trai ri jogi tik haba pipe ka ni hatu ai tharai ka pelong gini brio bakin kim kain snap ya ka an ka kanun ka nyan ki order ki balami ka na ka high court pi ka long ka ba ngosi la da phai ka jala ka jungi kan kat bangi dang ekran hang ne nang perkhat nang visualize sila dia mo pe ka jing ki kam be an bat ka jing le don bor bat kham tam ha wede bat ka jing penjulor ka mariang ngai I ba kam long no specifically tang hapo Giant Hills lani hapo Ribhoi lani West Khazi Hills abang apeng I ba jan baro ka jala ka don ka jing le don bor te ka de ka jing sha ka ba ong ma phi namar blai abang I pen la ka long po West Khazi Hills limba ka jing lab limba ke ED nang ta la dai phi phai wat la dai phi le chatish po bernihat ru ki illegal mining ka jorba hapo kitigilan pilang kata nang ta hapo killing lalit dala ki jong khmat ngai itu kumuri upat ba la dai phi len anganu no jaka kanu ka ba ilong suspicious ka ba ilong illegal phin itu ben bat ngala poi ngai itu bat ngas ngau thu ba keleng kam dei atang po West Khazi Hills nong pi la pi pet keleng hi ka jing trekam kalong ba
kata kumbawara ma pi mo kani ka benami system ka tre kamba yanungin keno pan ka jikli kalong kata mo yanungin keno haba khadu hing haban keno ite ki briu ki jungi ke bakmen ban yo nong yale de shimet katu kat ni ndai ka babun pan ka pisa ka spa ka let kita ki briu ki banabar ndai balik kalong ni ha ka khadu hing aso ba ka de mo ndai e bangi ong bangi syukran bangi syupersya baik ya ka sarkar raya bakhadu hi haba kalong ka sarkar I kumba kalong hand in glove mo kai trelang bat kita ki beri ki ba pen kenya ka an kan yai ja bat kan yai long hi kum ni bat nga ka jingi ka junga kalong ka jingi ma namar blai kan ni ka ri ka jungi na kaliang ka jungi khamtam kum ka voice of the people party ngi ong ba kan ni ka ri ka jungi de ka ri ka bo blai lo ka kerpang ki benta baro ha ka jing sha lai la da ka don ka policy ka ba biang watang na ka tourism mo tang na ka tourism ngan thai ki beri ka jungi kin la im la ngi pek kum ka Goa almost 17% ka economy mau ka contribution ka dai na po ka tourism but kum ba life 1% na ka population lala ban ai kam po ka tourism ka employment but kani ka caka ka jungi laong ba lada dei ba ka don ka policy ka ba biang nadu mensua ngan thai tang na po ka tourism ngim pat dong ka menti iki mar po kando la ka long do yong la du nu nu mo tang na ka tourism ngi la ban em te ndai ka ba sosi pada ini si bam ta la dangi pen mo ka ba da pen sosi yang kam tam habang apoi shalom snong ngi keren ni ski ong ba ka bernihan mo ka bernihan kayo eta kana mencuang ya keren na kaliang ka jungi lara hapo assembly ruban keren habe di bat ka environment kamai mariang ka jing pen jot ya kamai mariang bat ka bernihat mensua hot ka dei hapo ri India ka dei number 1 re mentali kala dei senan ha ka perthai barok wei Nai kam kut tang bernihan ngit scam mo paling jungi ki bala poi nga bala poi spo lum snong anong kam dai tang bernihan nai da le hi ka da kondok ka survey ka babiang ngan thrai war kiti kitan Jati Hill stage po lum snong ru ka pollution ka bangindum ya keren ka bajur du kata ta ti mentan bidang keren pang bernihan ngan keli geni ka jing keli ya pima pastor kumbai ong iba dang share ngilai I ka tu ka kai pot mo ka tu ka report jong ka Center for Science and Environment ka ba kto ba jing clear jong ka le air po bernihat ka long PM 2.5 ka balong apersan sha ka limit ka bala board ka World Health Organization te badang shen ru kum ka kunhon na po forefront media ngilali hiar chathie ngilali kreni ki pajba ki brio halor kumnu gani ka jing clear jong ka le air ka ta ki but kabas ngusin ay galong ba buwan na pinayuki kila batay siya ba kinakimen step ru haga jaka bakin yo ringi kata kali air kaba kuat kiyo pan mana kaba jabo ko ru kaba yong ti kaba isin ay galong kena school ba pli ki buwan na pinayuki ki bahaba ki yo ki jingpang ba per kum ka jing ki pre ki pinhiar kum ta ter mo ti ngitip ba ikani ka mat la de bra hapo ka yeng da bar thawan bat u menti rang ba ru la de ban ong ba la de ban thoi ka shiti sha u menti rang ba ka jala sam ba u la ong ru ba ka sarkari kan penlong kita ki environmental audits ikani ki industrial units repair ti pitharai kini baru hadu ka no kala shisha ban te la kam ya kani ka jing penmi ikini ki air ba jabo namar ba kibun kini ki industrial units kim ju penan kami kini ki pollution device namar ba at the cost of electricity mo ti hadu ka no try kalong penan kami ka sarkar bakan penlong kita ki regular monitoring kini ki industrial units kan kham tam ba man pentik na ba ki bri ki basa satu kinom shakta kan kong iban lembat ki we de ki ikong organize iba bright ba iba reading shwa bangan poi se kata ka jingkli ke jong pi pisa ngan beteng na ka e ka bo pi kli ikong organize pi kli kata ka scientific mining ka bakin le mentayu doyong da sisin perkhat da piong science ta la sultanat mo ba nginti no da ka rukom kat kum ka jing batai jong ka science but technology ti ngidai ruban kan mau ba ka NGT ka klam khang ye ga jingti doyong ka ta ngidai ban sai ka su khang ya ka ni ka rukom ti ka bangi ong ka rat hole mining ka ni pi thliu berit ka bagi nong tre ya ban par ban sei tu doyong ka ba long kum ga jing pin sitom ru iki nong tre nong bela tilada pi ong ka scientific mining ka di ban sedang nadu ka point jong ka proses
hadin bai kong agnes isha bom saatiet aingu ublei bidang don bat ngi menta na kaliang jongi katu ka ningut ngila pen kre ye katu ka citizens report on the curse of coal mining in Meghalaya kadon R volume bat ngi submit saka yeng bisar bahedu jonggari India ke Supreme Court but ha katu ka petition kalalong no ka petition ke jongi bangi ong ya ke yeng bisar bahkan direct ya ke sarkar jela bahkan tahu ya kata ke transaction management information system berkata kandai ke public property berkai bagade benle lepi ong ke scientific mining mangi ki pajba ngi de ben ui kita ki company lani ka kanhun jungi briu ki ban le kata ka scientific mining kai ke bangin ui ningkong kedulir bakila simwa ya ke kendo kebaar ya ke mining lease kumno kiyo kebalai ya ke forest clearance kebasau ya ke environmental clearance kebasan ya kata ke royalty kebagi dewan seal lani kila dep seal advance lani kila dep seal lut nanta keba nriu bakin peniru bakatno ke quantum jong utau mar ubaki kensei kataru kan yarap yengi kumi ba reading ban budin ru ya kerukom trekam kejongki kata ka kenhun jeng kita ki nong ti doyong scientific lani kata ka company ke antecedents ke jongka ke credibility ke jongka pimla ban suai ke kendo mentality di piong ke scientific mining ke investment ru kan he yo jahale akan ke scientific mining lele lar kimla ban kot ban penbi ya ke bakila invest ki sui em tu siteng ke banja ke legacy ke bakin e ti kata kamli tang yu doyong inde ye kinu ki jingti ye ki mar po kendo ni dei bandon ke sistem ke biang namar bele kan poi biang su doyong ada pipe ye ke CAG report arja khatwei hakapor bagi salan yuni doyong sha bangla kajing thau hakagit jong ka directorate of mineral DMR jong ka government of Meghalaya kam yaha bagajing thau jong ka custom department hang thia land port but ka CAG report hi ko ong ba hadu lai po percent tam kaya per kata ka jing bom ya ka jing bom ya mer pedeng ka jing thau nagaliang ka sarkar jela ba ka jing thau jong ka government of India tika kata ka kamde tang ba ka pensni ka mariang ka dandu ka leakage aga revenue collection namar ba naga jing thau ka webrage jong ka sarkar jela kalong under reporting mtib lesi ubakit badi ban kit tang khandai ton upoi sidu khatsan ar kutan to ngan poi sa kata ka pollution bede piya baro ki mining area kabagan thobru ikini ki minor minerals dei ban pentre kam lupa ye ki anji peladan lupa ka forest act kadan but dei na Meghalaya hiru ba kawe ki PIL khandai spa khandai penriu kabaki file ban pensange ya gajing pom pathari ki ding ki se but ke Supreme Court halor ke tu ke PIL but kiwi ki case ki ba penisno lang hangta but ke lenggari India ke ong ba pidei ban define ya ke forest kat kum ke jingmut ke badan ha ke dictionary ke forest act kat kentai spa propo ke ong kumta nanta kadan ke pollution act air pollution act water pollution act nanta ki mines act ke kadan ke ba pej bidai ya ke jingbit jingbiang jongki nong tri nong bala ti kai ka bangila ban le menta ba mangi ki nong song snong ngila ban dawa kalong ba kumba piong nga menjur ba ka de bandan ka special audit ya baro ki stone mine ki quarry ki jakati doyong nanta ki jaka lum shop khat shop tang ban audit kumno ki pentrekam lani kumno ki trekam ha ka ba sei ya gini ki marpo khando namanda dalam audit ru pinsem kanu teli kita ki mining area ki bala register ke sarkar
ne yo bun kiba register ka taru kam dei tang bas new kemarin ngi du nong lu hakaliang ka revenue ti but sakaway imat kaladai ke por iba brider nang ni menta ke parti ke jogi ke bat ya ke district council ban le no ke GIS mapping alor ki mining area kanu teli ngi don ki mine ki ba ki jaka ki ba la ti ya ki marpo khando ya ki bangi thmu banti ki balong banti but ngi dei man pen kedau sai ba kini ki pat ki jaka ki long ki bangim ngimla banti nama kadan em tu ka biodiversity regulation ru ka ba haki jaka badan ki biodiversity area na ban bu ya ki inu watang ba phin khlong tang imau ba si tin arten ru ku play ba ti la bangi pej la ka de ha ka jingti be anyu do yong la ni la ka de ka le air ka bangi ding men sim ani ka de ka jing mi pathar jong kin gi ko plans ka do shai ba ka don hi ka ta ka jing penjat penjulor ka mariang ba ka ju ko poru ka penhiar arsut ia kata ka jinget tenra jong khasi ka banget ba ka don ka ta ka jinge de ka bajan ha pedeng brio bat ka mariang dia bah ka ju ko poru ka kedo ia kata ka jing telot no jong ka jing shania ka bagi brio ki don ha ki por sarkar ti ba ri dengan kelibeng ya phimo ha ka ka thang jong pia po giant hills kan jushim kelum ka east bat ka west giant hills ha po rilum ga giant ya ha bangi pe kilabun ki jing ong ba ka jing itnat ha rilum jaintia kalaja nama ka jing bun pla kan ni ka jing ti ya udo yong ani ka jing pentrik kami kini ki ko plans ti ha kan no kom thrai ngila ban pin ki im yang ya ki klau ki tap ha ka te ka jaka ha pe de bakata kawi na thrai kata ha pe de ba jing itnat jong kari ka jong ngi stage thanjantia kumbai ya keren mene habe de barka krem gi don gi krem ki bai tanat gi don ba krem liat pra kumba long ka we na ka longest cave in Southeast Asia yala de rung ala da brung gitu daki sngi tinggal yo iki tu henry ki ek bidon kam hang ne nga thrai ngi don kam na ka jingya tre lang jong upai ba ka bidon kong upai ba ne u nong chance nong jong ka thaing ki jongi ki de ban long ki balong ave ani ki di ban long ban tip ya ka jing kata ban song thu ya jing jia ya ka e jing kata jong kini ki ki bawan manta ha ka lewe jong ngi la ni ba ha ki khun ki jong ngi ro te penong kong hi nga thrai beleng stom ku machukran khndiat ku beleng stom mani khun ye kini ki kok plan la ni kini ki kharkhana thang deu yong namar phi ngi don namar ki yang don ki men ki para ke jong ki pat sang thu bha ya ka consequence ya ka e ka jing jia hadin ondala bu ya kini kharkhana kum machukran khndiat lada kumba khandru tu li mentakin ai kin wan biang sa arpho tu li phi kani ke jaka ka jongi ha ka elka setengah specifically kan long no kum ke jaka ka ba mlong shu ban im ne ban shong breu namar kini ki kharkhana ke ha shnong ha ki thau de kum la shu kata te e ka kum ke jing li ke jong phi ong e ka bang la ban le ka nong kong hi ka long nangi hi ki breu ki nong chong shnong di ban don kata awareness ke jing song thu ya ke jing kata ya ka lewe ke jongi ba ke kun jongi ka baar ke dengi di ban don ya ke sorkar ke basong thu shisha bat ke bada shisha ya ke jing bahajing miat jong ki nong chong shnong ngatrai kam de ke ba phla kata ke supreme court ru ka la rai ba phi ka ban im ha ka mariang ka ba kan ni ka free pollution environment to live it's a right leni fundamental right yang ubriu jong marwe te ke government ke the first and foremost ke top priority ke kam jong government ke dia ban yada ba ban ai ya ke hok ke jong benriu ba shong apok ka kata ka ri telada ke government jong i hajing pe jong akum ba ke long kum ne menta te ke mut kala fail ya ke first duty jong government ban protect khamtam ya ki video jong i chete kum kan khniat sakawai habede nga iba brai la ong mene ka bina habede bar ka bina miro beli ki wei ki briu ki wan ban invest sang te ki note na markidon ki himen ki para jonga ki ba I'm sim ye ki kumba kran ke benami ngila don ye ke sebut ki satar ngadon lu ki record baro haba pin pit yakin ki kok plan ke ba pla ha pin yo iba utau trash nong ngi ngalayo ya ki agreement ki jongki pin yo trash nong yo tang 10% nak 100% pla pan mudur do kata
Kebahaya tam kat kum analisis jonga ke jinglap ke jonga ke di 5% kebakin yo na kini ki share jong kini. Na kini ki ko plan. Tika consequence ke social cost ni ke jing jia pat barok ngingin ya. Ini sitom mangi kita kinong invest kim sitom kita ki biru kim don ndena restaurant jongi. Tika ni ke bade ba ka government hi ke di ban page dadang i don kita ke government ke ba page basang thu ya ke duty la ne ke kamram jong kawan page ban page ya kita ke jing bah jing miat jong kinong song. Tika kum tahe banga ong ke nongkong hi ka awareness ke jing song thu na kinong song jongi ke ba arhi ke di ka government ke di ban page bnia halor jong ke ne ke di ban sim priority ne top priority ba ka koi ke khia ke bah ke miat jong ka mariang bat ubriu ke di ka benongkong ke di ban le Kongsan. Ti hatu pila abad ngej ba ke jing nya yakin gi ko plan ke ba nya dagi bria mana shaba ke invest ki ba ai tang 1% la ni 5% ya ki kini tribal ki jongi kan. Hatu kini kila banyak klaim ke jing tip jong ki bor ba di pet. Kila ban long tharai. พี่ก็ลองกุมนี่กูเอกบัพลาก็ลองบอกกุมนี่กันหาจิงชิชาเอ็มกันนี่กำละบันหลงเห็นเรื่องพลากุมนู้กับ government หาบากิ apply มันตาหาปอ commerce industries ki apply ก็ตัวก็ki license จงki have I ก็ project report จงก็ plan จงki have submit ยาก็kiap submit ya ka ide de partnership lu kata partnership jongki yang tu kiap submit repeat yang tu em pinyo ibe keni ke binami ke 100% ke binami but kam don jimen toy yau beriu yau no song jongi hendringi pla hor wat lakat ni ke jing ai long ke jing thok ke clear wa government ke pass be ke ai be ti ngatrai habede be keni ke nongkong hi ba ke government hi ni ke sarkar kala fail ban sang thu ya keni ban jada ngi no song Sasabi ko benrap. Benrap ik bo ba reading. Si ka ti do yong hi ha ka jela ka jongi ka ban kan thubru igini ki ko company. Ka hap kata ka baki ong ka shadow economy. Ka economy ka ba operate outside the government regulation. Kita agin sami ki under reporting, non realization of revenue bar kum ta ter. Ti ka long ka ba susi ba. Hoi ka ti do yong hari agadi ke jela ke jungi golong very peculiar mo kadang laga jong ka story number 1976 parliament union minister jong ka mines ai ke jing kular ya MP jongi na Shillong 1 parliamentary constituency wong ba namar ba kadang ke jing kerpat na ka sarkar jela ti ka sarkar India ru ka kubur ya kata ke jing kerpat jong ka sarkar jela namar ba ka sarkar jela ha kitu ki por ong san posnam menshwa ko ong ba kini ki bati do yong ha ga jala ga jungi ki de ki small time petty miners ki berit lesi laban ong ba de tangi cottage industry te sobha what one pentre kam ye kini ki an be jong gari India kata ka Nationalization of Coal Act 1973 bar kum ta te ndre ke MMDR Act kala tre kam na 1957 ti ke sarkar India ro menjuri kata tinre kat banang ya ki por bade nei tai small time cottage economy cottage industry kanang he ba kanang ima mentali kala pongi ko dur ko ba ima ti dei imat ha kata ka jingya lenti ba kanang he ki investor ki bangimtip pi lada ka don ka an ka ba sya bakin one bed uba investor subu na Bombay te ka syai gen mo ngitip pleng ude ute uba de na gawi par ka jala ndai ha kini ki saupo san pau tili ki nam ngimtip namar kumi ong iba reading ki sya kerteng be ki brio lo jong te kata ka hap ha ka binami ka jingle bi an mut ka jing pendan kam bakla mut kila pendan kam bakla ya ki an ki kanun ki badan ha gani ke jela ka jong bamla ga jongi ban khmi lani ban pit ngori ka ni ka jingle thok lani ka jing pin kheni ki an kanun ka long ka kala penjot ka nya ki live post nem ya ka ni ka mariang ga jongi kan jai badang pui se Giant Hills ka jing jot jong ka mariang si ladang ya keren ya ka ni ka mariang ni hab kaya sno ru baga culture mo ngiduru ya ke benta jong ka culture kasat ka kemen ke ba ngisat ka por sat sukmen sim ne sat beding klam kasat phalang ya ke ya ki kam ki jam ki bangile
But kawai na ki kam tenrai ke bangila benong ke long hari kasi jantia ke de ke kam rep. But ke kam rep ke ba. Dini. Kat kum ke kot jo iba daw wan chu lamar arajar khat nyo ide agriculture officer ngatrai. Ikdo badan kumba shispa nyo punriu teli kita ki land races of rice. Mut ki variety of indigenous rice ki bami tang ha Giant Hills. Nang ta kita ki bo phimyo na ski wi ki jaka bade. But haka kot jung I pen pau ba kata ka decadal loss of land rice area. Mur ka jing duno ya kilingkha ki hali ki jaka rep ke ba. Hadu usnam arajar sipo ikdo ba ngila adu kumba lai point kandai persen. But ka ikadaw bangidu kadaw kalong jong jing ti do yong. Kim long su ki jaka but kila nang senjor kila nang tuit no. Kita gide ki scientific data kiba bangi ngila ban kado. Ndrei kiba susi pada kalong ba ngi keren Jepang ka culture ne ngi ong indon kari ra jadi genti kita kalau senong kalau adong kalau niam. Ndrei mdan data pada ban peni sakat no square kilometer kita gidan nagari ki jongi. Ngamtip sa Giant Hills lele ngila ne bandang budi ni kita wat hakasi hills ke jongi ru. Di ladangim tip langim dan scientific data kan sibu ni bangin ini perkara. Kadi pi ong pi ka om teng kamariang hendrai ka culture ka jongiru. Kumangi ong mene ka jinget tendai ka jongi boat ka jinget dei jong brio bat kamariang mo ka ba u khasi hendai thai boat bahaya ka ta mo buram ya kamariang. Di kong Agnes kan kwa kli kan ya pi mo. Mene I ba reading la ong ba kidon ki krem ki be itna chpo Giant Hills hendrai ka ba imam ta ka long ba nakadaw ka jing bamla jongi ban Tiada kami kan ni kajing tibe ahnya doyong, kan kelak benlong ru begini ki krem kin seduk no. Tementang ki ki wale ki lajat lut mo. Ti hak kajing pe kajong pindai. Hatu pi tarai bagani kajing persang ban pentelot ya kini ki judicial bodies ani ki kenhun ki bapet ngori kini ki kam bean hak jela kajongi. Hatu kani kanang pen telur syuk ya kini ka ya ka jinglong jingman jong kamariang jongi ka jinglong jingman jong kamariang ha jela jongi. Hoi ki kalong kabasusi kaba kata ka ki la pen la li songkai bi kita ki itai bi doloi ba ya song halor haying jong ki bahaying jong I siapo ki kadon ka krem ki bun ki krem dai tong ka bai bun ki krem tis kham siapo bade jong kata ka krem ki ti do yong te ka chong jing ma ru ya ki tu ki breu ki basa satu kan ham but ki ba rep bariang le ki be ki jaka siapo is jantia hi ki ba la report la ju ya thu ingi ba ile ka thung ka ba siapo ka hap ka ayu bakal hap ka krem but la judon ru iba bayalam yang as ka kawi ka lum iong ba por baka hap kata ka lum kada ut kata ka lum namar ba ka hap sendet tu ka krem nama ksidon kitu ki payah spo ndakil ati tu ka krem spo kidon ki payah te kinda hap kamut ki bala aju rep ka ba shalo ru ka hap ka kim mi shu kan kim sei so shu te kata sisa ya ka jingkala jongka traditional ki bakwa banya da sisa kan bat kawai kalong ka nuksang ila ban ong ya ka tukar ngan namar ki atu ki bawani thu nga ki ong tukar ngan dei sumar iba dei pet ya kata ka tukar lum mo long nong kenya banya da ya ka tukar ka diang badan tu Ndrei kalau along nak kumka ka jing tim la long kumka yuba kitang ngaju I men shwa kitang ngana mu ki tang ndiat kitang ngam tu wacha janti aru ki tang man kapor ngam tip beli tang ba ka don imat ka ki le jar ki tang shwan tu knang badup ong hadin mdon jing tang shu ti Ndrei nda la hap ka tu po ngan ki sawan ya thu yang aba kila lalong kumba phile persya ya ka yujuk blai ke mo ka jikat tu ka lalong ka kes ke ho kiba ya da ya ka mariang
pidai banyada ya kemariang te namangi imbot katu te. Gede. Kidon ki jing pensyong nong rim kam tam support Giant Hills ba reading kong ba ki ong ba jing kang ye do yong ha ko por kelak ta shisha ya ka pliang ja ki pebun. Ti kidon ru ki katu kat ningut ki rio pat ba kuma pila say madan pilech po rilum gar jantia ban le wat ye ki sebut ki sakai ka jing TBA nyu ru yong heni ka bas musi ka long ba pi kendu ye ki bun ki jing kum how to snam ba pi sha sho mo ti hak tu kum kini ki jing ja ki pen randin no ki pat ba ki badon shi sha ka ta jing snow na ka benta ka ri ka jong ki lam ta ka mariang gain bakin wan chakmat bakin keren pi kalong kum ni ba kidang don kadang kum kawai ka kias jung iwe iba idinong belah menchua hapu krem do yong hau arjar khat khandai ka hap kata ka mau kala lehi ka kejat ti ngayo jing tip tengah ong i one hospital wood ti itiang yong yo syakem bagi ong syakem tengah ong lei one be sibil i one chani ndalayo i kendu i ngi ai sahab ban se ban hap ai ha ka news khanang ba inyo ka nu ka sarkar ka new i ti hakatu ko por ka luk yukta kala ai order ba deban ai ye san lak iyo tang arlang fi ki hakatu ko por iyo thuru yang aba kidon ki ba ong balada iyo kituki bai kin yo tekamut ki bun ki ba pang pleng ki ba ndala ja shapo am tu am ki ba trei ki nong bela ki trei shapo unong bela nang nu wan am wan wat ya ka kam handrei nda ki trei shapo ba de dalam mensau kimio jingiram nda kita ki malik kimio jingiram iru te nda unong bela lada pile ka rep ka riang ru kin le ka rep ka riang te ka lada ki manu boong ba ka de ka ja pliang ai ka data se ka nungut kita ki ba ja pliang namar ba ita iwe itemen ida ong yanga manu boong bangidei ki doyong ngidei ki nong rep ida ong yanga itemen na syati ida fun ida ong ti bentan pi keren spang kaluk kayok tande ba bright ko amkini jikli pi mo meneng lai keren halor ka jing keno ba kadan kata persang bentlot iya ka committee jong kataki ti hakin kisnam la lai rungi i ba ka tu ka jing weng kami gitu officer arut na pok kaluk kayok ta kadi ka wei na ka jing persang ban bentlot ya ke bor jang kaluk kayok ta ti ka ba ka VPP ru kala pen pawe ka jing persang ka bajor lor ka tu ti pi ba kani ka kom le kan slot no e kata ka bor ni ka ikhtiar ka bakini ki kunhun ki don banyada ya ka jai berdua jongi kata ka jingkli jong pi kala dei lupa ka jubam mo namar balai kata ka kumbang ya keren mene mo it's an open secret oh na kaliang jong government balai na kaliang jongi kum ka voice of the people party tu por ngi mi syakamat mo ban pen pau ka jing persya ka jongi pi kadi ka bangi kwa ban send a message ke government namar kam di kasin ke beningkong na ka wei ka por ka wei pat na kaliang jong government hi kemut ya kita ki pa persang ban se madan ya ka ut kasar lane ka bamsap bampong ka badan hapo ka emlang ka salang ka jongi kemut ka fit ka jongi ka jab ikum ta ben te habidi ba ka tu ka luka ekta tu ka por na kaliang ka jongi ngi protes namar balai namar ngi i bagadon ka jing persang na kaliang jong government namar ling ba kita ki officials ki lasdang ban lap ksai ya ki kam bamsap jong kita ki badan hakabor badi nama kata daw ki persang ban lemno ban pensukino lane ban wat ban wengno e ki sabut ru ka ba kita ki lalap te kalong ka ju pen ka ka baja habidi ba kalok kayok ta rengi i hakani ka kenti ka bamtaru habidi ba ka keti report or committee ba kumnu ka sarkar ka persang kumnu mo kumnu ban wengno yau tu justice tenagal yang kajungi kum ka parti ru apo assembly ngila pensngou ya kani ngila ra ya kani ban ngi scam le se ngi kwa ban ra ya ka e ka ba upat ba uyui usngou mo ban ra antai ban nga don kajungi ka ba scam ru ba ka sarkar le se mo ling ba ka jing mdei tang mangi de ki don ru ki wei pat ki concern individuals pat ki organization ru ki ba pher ki ba sokhya ya kani ka jing thu jong ka sarkar ban nge scam ba le se ling ba ka jing raise ya ka voice na kaliang ka jongi ban ling ba ki katu ni ki individuals bat ki kenhun ru kan pelong ka sarkar bahkan mo kan kenrandian kendiat
habis dia begini. Ngas kuat ruban menekat bapedang keli kong mo. Hatu ka kata ne me ka peliang ja. Mo habis dia berkati doyong. Hot nam taki kat tu kat ni kadon ka jing kata. Henry abang ipet mo ya ka development akhirnya ka juk ka pemerintah hi bangi kerana ka development kan mau ngihap ban sutu kedai kata ka bangi ong kedai ka sustainable development. Oh ngihap ban sutu ya kata. Te kanu ka development kam dei kata development ka ban penyap yangi bat kham tam le kat penyap ya ka lawai jungi kun khiti ki jungi. Bat abang ipet ya kani hagini singa poi satu sepo war jaintia. Hagawe kisnong ka bekerteng ka kisnong karkhana. Andang lapoi yang tu tengah pet ya ketika wa duit ke internet ketika wa mentru ladang bakla mo tengah persang ai ke pelong yang abangan dalit banhiar seti sepo kidon kilieng kidon hang tu ngalej andang lej ngawan pai nang ta ngai keren tiki nong song snong tu ki ong ba mensua kani ke snong ke im jakpo dak ti ka wa mo ki branam ban tongdo nak ketika ka wa rementa ndando syu Tegini kibrio komod katu di kepeliang jaga jungki. Mereka environmental impact ke penlong ba katu kawa kelayap. Mo. TPI hang ni don art ligi ke. Kedon kata kami ong lering ong ke development kumbang ong mentamo ke United Nation ke warra. Ikan mau haus nam arhajar do arjar khatsan gidon taki MDGs Millennium Development Goals ke ba ladep ban pendep dan prat ligi goals. Nei ndu arjar khatsan ndu laipo pan ke United Nations si ke persang ban perung haki member states mo ba bangi keren ke development ka wara asna kita ki sustainable development goals haki nu ki liang kemot apa ngile kemot ka dibandai kata bangi ong ke sustainable development kan mau ya wi perlok jonga badan sati stanwar sport sora stu semolong kidon kacaka ka bahe ba kacaka joki kemot support di u motion bet te habang ayo banyak batu ni ong nakaliang ka jungi nakayang kasam ka juki ong ngi kham kata ngim kwa banti namar bali namar baro serta ka jungi ka juki ki im nakabri bri kwai bri so nadong sedong kilala ban sustain ya ka jing im ka juki ki namar bali ladangi kata ka tu le si ka spa kala ban wan menta buk henry ki ban sawan pan kinsa kamlong sustainable tegari kata bangi haban weight down mo haban perkat nakaliang ka jungi ketup langi baro ru mo ba bangi kwa ya kata ka development ngi haban perkat ba kata ka development ka debendi ka sustainable development bat kamtam kata ka ban num kata ya kalawai kamtam jong ki long dien ki mandien ki jong aba ki jong phi kasnong karkhana ru ka dan laga jong ka khana bele ki ai kerteng karkhana namar ka de ka karkhana bagi sang dokha kisang dokha kade ke karkhana sang dokha kata ka senong kami bagi don ki yeng ki bagi sna ki brio ku mitrep kisang dokha ki sa di sa yo keleng kamtam sa yo musiang menta tim don dokha su ti katan ku ki senong le ke bangapoi ke kerteng ke persaduar nenter him tu karkhana tu ka Hawaii boy ka lakro cha te sa persaduar ki ong ba refi bam de dokha fi di sharu fi di de dokha ha kita ki por mentah pada dah pilih jeseng ni pilih gini gilang pinbam dah dokha ka bagi tiat na selong le ni na Kau bagi ong bagi wa ki om ki wa support jangan terhias layak mentah mo dokha ki kalau ka yukta pada kumba berap ye gini armut akamat nga sulung min sim namar nga kemau araja khat sau ikong Agnes ikong Angela ba mai di ba jo nantai ba Agustar FPGP ba KSU ki ai ka surprise protest hapo badang dan ka house mo ba kira kiser ikong agna si sei ka plakat bandawa benong ba ngide menyo ka ani lokayukta agi jing sisa ka mekhlia lokayukta akle gede ka ba klantam ha ba ilu jor ba kiwe ki state dari India tinde arajar arway gene ka sarkar ka ba kaju ka sarkar ka ba beteng menta ki pentlot daga amendment na kata ka saungut member lokayukta membership ki penkelan sa tangway but ka sarkar ka simi haladi ka bon adong sadong wat nadu yu banjit ru ti mentali ki sujiet be de ki officer ki ba song tha ki ba beteng be nakakam sagani ga we pat kakam tindai tang sipor yo justice musyahari mo kong sipor ti uturu ulasim ya ka case illegal transportation of coal Tile si kata ka jingle yung justice musyahiri ru kala longgumu narsu uba
penterha ya ke sarkar saya elek ban amendment. Jadi keren halor kini ka piong mo kini ka lokayukta amendments ki bawan board ha tu ka lokayukta act. But menir pila keren halor ka jing day jong ka jing penjot ya ka culture ka jungi ka jing herar sut ya ka jing itanai ka jungi. Inya pai kandiat halor kini ka amendment jong ka Shaka Meghalaya State Investment Promotion Facilitation Act mo. Ngita bakat kum tu ka amendment ka tur kala pa ni ka RTI paglayo ro itu ki findings mo ba halor ka MIPA ka Meghalaya Investment Promotion Authority bagla iru ba ka concentration of power mo ni ka jing yo obor jing kandiat ngut ka penima ya ka rukom long mo tibat ka jo ko poru ka don kani ka section 39 mo ka ba immunity, legal immunity ya kini ki members ka ba menti urang ba ka yin dor bartawan yu ong ba ka tu balik ba there's a trust mo ba ka ban ong ba ki bri ki ban trust kanya ta hindai habang ipai pade kalong ba hatu kay long ka long democratic ban ai legal immunity ya kini ki bri ki badang hap hi badang syajid mangi ki pai ba mo ban yo shisai kata ka jingya da nakaan ba kinlat da gile kinu ki kamro pi kawai na ki RTI paper ka bangi yo apor bangi file ya kini bede bagai investment and promotion jong ka sarkar Meghalaya kani ka lang de ka subject ka batmai tinrei ka khando ka siap ka de ka bangi la yo pateng na gilong swa man swa ka jongi ka bangi don tanggani hi ka bala pasai ngi ka bala penhe pesan ngi ka bala penkhaya ka ya kata clarity ke bangi don ke bangi ong ti kamlong ken bangin su yele kai kum ni mo ti ka we ke ba shan ha ke jimut ke jonga ke we banga pe ya ke comment jong ke revenue department namar support bi thau ke tu ka an ke danglong ke bill obnai February arajar saw tharai ti ki pha ki pani ki comment keleng ti ka we ni ki comment ka ba revenue department ko ong kumno ko ong transfer of land should be in accordance with the Land Transfer Act. Tinrei minta tunginya pai kandiat sepangga Land Transfer Act. Haga state ke jongi kalong kumno. Kamde isu ke baklan. Kade kaan ke bala pentelot. Ha ki nadu kepor ke basdang. Ti ladapi paidin cakap Land Transfer Act hadu benai Julai kat kendai spak nyop kendai lapen kelai ka hadu sansin but they haga snem kat kendai spak nyop kendai ki insert ya gawe ke sub clause haga section ke ba khatway ke ba ong ba ke sarkar tang daga notification ka la ban penbena bala pelat ya kenu ke company na kajing syate kendon hagalan transfer act but they haga snem khat kendai spa nyop kendai hubnai September haga ta kapori ba pakem idang long minister iwe parlok ijong balong lu nong thokot iba El Gilbert Sulai i thok gawe ke city sa iba pakem la pisa ngan puli yang kumni ngai badan gi jingma lada superlat kumtu ya ke sarkar ban susya ya ke ne ke tai ke company ban lat na gi jingte kendon jong ke Land Transfer Act ka kendai spa nyopwei bad ikerpat pada kumta lada don lat dei ban penrung no aga rule ya kini ki kendon balada ke government ke don jingtmu ban penmi ya kenu ke notification haga jingi day bat kenu ke company ya kata ke jingtmu day ban pen pau shwa haga gazette mut haga public domain bat hadin lai posi ke government kan sala lada ke snow day hadin bakalayo ya ki jing ai jing mut shwa ban pen mi ya kata ke notification kata ti kalong demokratik kai mentakat iki company ki bawan banle business ni hoi menta le ngi don kam iki investment mo ngi don kam kenang ba la ban pen khai iki kam ki jam ki khun samla jungi kin yo kam tinrei ngi dei ban su thuru bangi don ngi dei jelai berit
ba ngila ban pediang ye kita ki investor ki behe tin re pide ban yo bade ya ke jing munjur bat i jing ai jing mut jong ki paj ba kadi ban pi ke jing mut hakani ke sithi ru ka long ba kadi ban long democracy kadi ban dan kata ke pre legislative consultation kham tam hukum kini ki issue ki ba juat ki ba khata ya mariang ki ba khata ya ka khando bat kumta ter ndre hoy kay ka ba jab de hakani ke investment promotion and facilitation act kam simdan ka pre legislative consultation ARUM kadon pen man ka jingile buri sob ngatrai ngai ka news ka baningkong ba ka voice of the people party ka legislature se bernihat bani keren ba mendai ban ai kitu ki jaka ki badai jong ka soil but ka agriculture ngan sei menta tingkren ya ki file notings but ki correspondence hapdeng ke investment policy department jong ka sarkar Meghalaya but kini ki way ki department but ngala ban mudur ya ki ecosystem secretariat lada kala poi ki sithi na secretariat kini ki directorate ngatrai ki note hi trai banong nginum IFP ngan salam ngan burom lada don officer jong ni ki directorate soil but agriculture ki nong MP ngi dang don kam ni kidan ngatrai ka board begin ong kumta tang balong ngam trai bede kin dan kata ka guts kata ka jingslur bede namar kawan nang tei na lord pi ki hakitu ki RTI papers ngi ba ki court meeting but kirai lemakla laitrik bnai agos arajar ar pusau tetel kumtu bagirai ban aino itu ka jaka jong ka soil ka pala cispa ekar nanta jong agriculture ngamudur berale se sanpos ne men chua ka por bagi semi gitu ki jaka pilih pensai se gitu ki bre pi ong ni don kam na ka benta ka roi ka par ban kentiu ya ka da kuriang dai menta bre pi deno yaki se ki we pat kan sei we benta ma immediately hadina tu kat badang don ka session hi kami ino tu ka report ba ka bernihat mo tadi ka mdei syuk tengah po India re pertai berkoi most polluted city Andre ka balingo kalong ba po bernihat le sing la nong ba breeding long la dei stang itu hi ispa akar jaka jong ka soil nei wat la kataru ka sarkar wat ya katuru kemut ban penduduk no te ngi sutu ya ka mindset jong ka government kam dei ka government ka ba perkhat nam ta ka bah kamiat ka jong a ka jong pi Ndai kumba kan ko government kadai syatang kata ban facilitate nam ta jong nur banyak nong manur wat lada upat ba uyam umat ya kajing ulong kum nur they don't care kem salia kuma pipin ka turu kala penlat ya ka RTI findings ka jong ki ko ong ba kani ka jing don jong kami pa bahkan kumi ong facilitate mo bahkan yarap bikini ki companies ba he ban invest hapok Meghalaya ka ima kalong ba kelaban pau ka tur ba la bendon ka jing ya kurup jaka ki hespa kin thiet jaka and plus prapau nak sispa ki brio ki jongi kim don jaka de landless te la da longli sa kumtali mut kat nungut tangkat nungut ki bandon jaka kan hari la jong kan landlessness kaya sno but giwe breki benta ke report jong ke sarkar India hi ke berpelat dengan Niti Ayog nata ke Prime Minister's Advisory Economic Advisory Council ke penpau ya ke jela Meghalaya ba ke jingdon jong kita ki multi dimensional poverty mo kata ke di kata ke we pat ke index kadang hadu arpnyo na ke sispa tiga daw jong ke jingduk let's see kita gi beduk ki bobun ki de ki bom don syu ya ka la ka jong ka khando kumbo piong ka ta ka prapo percent tingiru na kaliang ka sengi na kaliang ka turngin ya saji ba ka hok jong ki traisnong ha ka ni ka jala ban bat jala ka jong ka khando ki de ban yo ka khando ka kantup na du yeng i ba pin song pin sa pin he pin san i ki khon ki ti hadu ka ba pin rap ka hali ka klau ka ba pin penan kam na benta ti nomor kapor kelaya ngan point nak closing remark mo da kani gajing kli kalong ba ho ngi don kam mo ya kani ka roi ka par kumba ngi tip hi kat kum ki kai pot ba pair
ngi ba the ease of doing business ka jela jungi ka long very poor ka long shapo do nang ta ka per capita income ka jela jungi ka long very poor ti ka sarkar hoi kawan ra kita ki senjam ka shim ki senjam kawan ra kita ki lap ba pher ko no ban kan tiu kita baro mo kat kum ka jing pen shong rem jong ka sarkar ta ka bon ra kini ki an ki ba pher ti henry ngidan ka man sngu thu ru ba kum ba yong iba mene ki SDGs sustainable development ngidan kam ti kum ki nong yesaj an kum ki nong tho khubor kum ki nong mi khmat kum ki activists nei ke ai tharai ka ba ngi la nalade bangin le ban ai jing mut ya ka sarkar ban wan ra ya kata ka balance between ecology and development ngin zang shana fi ba pi kli kita jing kli makan mau bai ba bright mene pernah sedang iong ba haba kili inspect itu ki company chete chapo berni hat kio iba dakar komlek jong kila itu belong illegal long kumba ka government ka irap dan ke sarkar ka irap ya gitu ki banle ya gitu ki karkhana illegal phi gani kam de ke bathama be ba brayong kan jiti haba ka bishar ya ka we ke case Sri Penbaj Sutnga was state of Meghalaya arhajar arpuar ka ongkum ne hadin ka report bar ka judgment ka ongkum ne ka para sapu prang ka mawata kong banga kendit ka dig ong kendit ba yo I ba ka sarkar Meghalaya ka ba de page kepada page ya kabha kemiat ya kejing im jong nong chong snong penban ka pen slor ya kinong le bi ain kham tam ha pe de bat kamariang katam de ke ba thamai ke ba ong ba ka la don wat hakut ru arzak khna spum kot ko ong ba keni ka hapo izantia jongi ka land but water pollution ka akut kum la poi shadu sebab la super kam ya kini bentar te menta nomor ngila du ya gani sumkut kalau I kita halor ki report ki ayah ki judgment ki ongkalan an ka khendo bar ko kala kalong pollute hapo izentia haden ka khandai arpho pat ki menta ka government ka sarkar ka penslor saya ka le airpat kemu light li ki ni ki basic element for human life kemu ngila akut kata te ki ka bai phi ong ba ki ngila ban le ya ka government em ngatrai kini em nongkong hi benreu hi long baro mengi hi ngi de ban song tho ban don ka jingi kle iwe pa iwe pi don jingi kle ka ba arpat ngi de ban long ki bru ka start ba song tho ya ka jingjia ba ya ka balau ya ka lewe ke jongi ti hak bede bat ka economy ngatrai kam don ne e ke jingi onong ka jongi chete ya na ki plan ngai thu pi kat kum ki report ke minimum di like klur lani sau klur ka investment ha ka we ke kok plan laki don pi multiply ka ta laki don prapyo tli ke kok plan lani ki don sampho tli kat no hajar kan spak klur ke pisang ni kani ki pisang manu ban le audit iga nang no ko fan kani pisang manu ban tip pisang jong no kani kani ke serious issue ha post jongi ka government ka tip ne kani namar habaki apply habaki ai ke license ki ai ru ya ka expenditure jong tu ka jongi ka pisa sau klur ka we ka kok plan dang san totally kat no spak klur ka pisang tai manu nang no ta ka pisa kawan this is a serious issue of post jongi kecoa pangat pengkut kum ong him ta habai de ba ka culture ba ka environment lani ka mariang pi ngi don ha janti yang ka be ding klam ngi don ka chat syukra ka be ding klam ngi ile ya ka ngi le singu bahai ka ni namar ngi thungi tep hapor bes ngi ot ru ngi don ya ka chat syukra menta keni ke culture jongi ngi base na ni pensong rimi ka na ka rep periang menta tang hali ban rep film don ra Sat simen ka chat syukra ka dong jimut em ka ta culture jongi ka du klan dong jimut em hali rum don ka tang umban tung ke bar umlong ra ke umban van jerong ru ya ke slap ru yo ka acid drink kam don jimut ke muka kata bakin nanu ka culture ka umut haduk ka jing im ka syak ka khia ka jong ibru ru kong should repeat biang ka tu ka jing ong jupi kum ki pat ba kan langi don ke kam la ka jong kam ngi ban kum mi nong thok khubor kum mi nong isaj ai kum activist nong mi khmat kum ta I activist kum ta mo ki ai thrai ki ni ki roles and responsibilities ki jongi kum ki pat ba bangila ban ai ya ka sarkar ba hashwa ba kan ban be ya kata ka thong mo ban yo ya kata ka 10 billion dollar economy ngila sho ban penbet ikini kenrum kenram ki ba kta ya om tai ka mariang henry kum buyang iba ka culture ka jongi ru te
Kawai aku ban ong sikiba syong halor sarkar. Kim dai maki ka bos. Ki dai tang ki public servants ba kin burom shwa ye ki brio. Ki basa haka jela jungi burom ye ki but long transparent pensyai kat ka ba ayu dai ban pensyai what up bangin lahap le RTI man kapor namar ngimdon kata kapisa man kapor banwan. But ya daya kamariang but bu ikinong tray kibada tray hok mday kitu kibasya ay backdoor ngimkwa ikitu ki backdoor but kaway kalong ban kakwat kakhiyak bakta ha ka kidon kibriu kiba tuberculosis kala jur hapo is jantia kat kumbangatip ayo jentip hoi but ka kitu kidai banyo ka jengiram ka kot ka khia ka de ban long ka baningkong mdai ban haplech ki private hospitals ki de ban penbiang ka hospital jongi khnang ba ki beriu kinum haplech mare kumta but ka bam wat penjulor ya ka jakarep karyang jongi beriu Nun kaman pentikna bagi beliau ki yo ka basic rights ke jongki ke. Beliau ngalayu i kim kwa ban ong ai kim kwa. Ndai wat kata ya ka jaka jongki. Ki kwa kirap hi ki kwa trai hi. Ndai ya ka turu boy pendu pliang jai ya ka tu. Kata te ka bam iu kan susi ya kata. Tingi kerpat ki badon haka bor. Ngi kmi bat ngin ngi kwa kipat baru bakin ya snok ti lang ban ngi baro banya long ban perkat ba nama ngim kwa banya pang ngi kwa ban koi ban kia kata bakong san Pak Bright dengan suka ban sedang dah kekentian ka opening remark jung i MP jung i Dr. Ricky J Singkan moh ga jung keren jung ini po parlimen ke padang su padang yat menta ka ba yong ba mo land is life but what is life without land mo teng la yo sngu ya keren habidi bat ka kani ka nong kenti ka nong mai ka nong pa ka bangi mo kumu khasi kumu brio ngiyo kadi ka khando balada ka khando hi kala lach no nangi kamut ka jing im kam don shu te ka basong si ka long ba kadi ka jing sha nang mut ban ong mene ka ban ong i ba reading i war ha ka tu ong ba mo ka kala poi hadu ba kam don jing im shu ka khando kam don jing im shu ndai ka ka bangai i banga witness sapo Gentle Hills si ka long ba wat kal air mo ngapoi ste ngai i ba kumdu ki brio ka yeng kita khang bit sebang asil ya ka yeng ba tang suplat kamut utu ketuka na factory tu ki cement mo tu ki dust ki runglut te abangi pet ya kan ya kamut mo ya keren ya ka Constitution of India na do mene lamat phang mo right to life is a fundamental right dengan iba kani ka basic necessity mo jong brio habi dia ba ka jing im hangani ka jala ka jongi menta kelabu ha ka jing ma tela damanga ban mapi ki bas ngutu ba lingba ka jingle jong ka sarkar ban facilitate ya kita ki big se nga ka jing i tu nga se ki big industrialist kinwan ban rum bat banwan ban ti ya kani ka spa ba ka badan hapo ka jala ka jungi mo te ka dei nam ta jonga jong phi ba ngi dok ka ban yeng rang ba ha kani kenti ka mamta la dang ngim yang rang ba kani kenti ka mamta ngan ong phi mo ngilakut namar balai ngang ong beli ka sarkar ka dong kam ban facilitate do kan ni namar balai ba upat ba syania shu ka sarkar ngang ong la da ka sarkar pe ngila demat mo ngila demat kidon ki industrial estate la pipet apo yam pipet apo bernihan bang lei i ka bajai kitu ki artli ki jaka lada ka government kala ban penbahaswa hangtu kamun kanum don jing ka government lada ka ong ban place ni stai ru nei tang hangtu ru kala feel te kumnu kan ngin syania kani ka sarkar ba mentale kanang pen he susu bar kadang bu jingma ba kanang penjot ya ngi te ngai scam mo ka badong kam ni por kalong bamta kalong bangai scam bo pa ba unu i kini moling ba ka jing sim khia na kaliang jong ka media na kaliang jong ki social activist na kaliang jong ki bubun ki wei pan ki ken hun
Bang siam kali kapur ke bangi ngidong kam ban yang rang ba ban persya ke ba sorkar ke persang ban wanra ke ban penjot yang i kum kinong song jong kali ke jelah. Baik Pak. Aku berdei berkejingkit kli tinggi kinong song rungi don. Tendrai kejingkit kli ke ba kamjur kedai hagita ki basong agajing sensar. Abang ia keren ia kayok kekot mental lingi kende. Ban ngide iru ban kende mau kata ke 10 billion US dollar economy ke ba ke sarkar jela ke bu thong ba arajar aku pra ban penyo ia kata. Di sultanan buat udi chief minister uang ba what the wansim nagaram rula ban poi saya kata ke 10 billion dollar economy tengam tip aduk anu kata ke jing si satang ki economist kila ban batai. Tengah hang ni rungam keren kumu bertip ya ke economics, sendiri ngak keren kumu nong song snong. Namar bangayu i ba ngidan kamban kiu haga yok kekot. Ki samla ki di ban yok kam yok jam, ki ba yok kam ru ki di ban yok ke bai bela ke babiang kata ke living wage mo. Tinrei ngihap swa ban penduna ya kini ki dak jingkhen ka tu kan ni ki bangan kedong ni ki ba pau mentah. Arajar arpsau ka unemployment rate, urban unemployment rate hasti jungi kadang hadu 14%. Nangta ke dependency ratio kepalat hadu 1.9%. Nangta kadang kata ke highest level of casualization of work hadu 5% tam. Namar de piong yo kam. Bro ngiyong kemen yo kam. Indai ke job quality. Ki INMP kata ke bainong ke bapila bandin. Arajar arfulai kat bangatip amdunai ya kan riu hajar mut ki nong trei ying briu. Kebetup ki nong trei kenta ki register baga domestic workers movement. Hatu kini ki UNM ya kata ke minimum wage. Kabamenta na du ubanai Januari ke minimum wage ki unskilled labor kalong sanspa arbusan sisngi. Pi ban kentiu ya kata ke standard of living kata ke jingim bania bit bania biang lang namar nga bu pi keren ya ki ya ka yoga kot nganget hakani ke wei babaro unong song snong kente ba senrang uba song snong hakani ke jela udai bania imlang ne pi omno ne ba dei bania imlang kai kata ke growth lani ke development should reach the last person. Oh beri ubah cha tes kendong tam udai ban mat ye kita gijingker ku jong ke development. Tinggi dei man penduna swai kini gidak jingkhen. Kini gidak jingkhen ki ba ima. Ke jingduk ke baki uman la kesi. Kata ke multi dimensional poverty ke badan ke jela ke jungi ke ba ye ke ba marjan ba jela Bihar ba Jharkhand. Angi ki poi ngilajan poi sudu ke laipo persen na kinong song ki balong multi dimensionally poor. Kita ni haban penduna. So abangin poi seketika 10 billion dollar economy. Ni haban ya treasure tom. Ni dei man penduspa igini ke jela ke jungi kumbala ong mene akaman. Kadai ke jela ke beruspa. Kadon sibun ke potensial ke bangila ban penankam. Jende hoi kum kinong song ru ni dei banya voice room dei persya tang ya ke sarkar. Indai ya kita ki kenun ru ki bakrong pisatu. Kat kini ki check gate ki balong illegal ki balong bian. Nang ta ke jingdon jung ki katu kat ni ngut ki bakam ya ledi bagi dei kita. Ki baya buk tilang. Mo ki baya buk tilang ha ka ba penyak tu ya ki mar ki mata ka khayi masiru arajar khat kendai ni du kumba ni yok kemi ki masi kumba khat riu ki ba songdor kumba khat riu kulur tingka. Isalan sa Bangladesh. Te kata di ka kamram. Nang tangi di ban penankam ti kenai ka RTI. Nama kini ki ai na dangi ki pajbangi penankam mentoy. Nang ta ka lok ayuk taru, ngidi ban dawa ba di ban penklan nga kerpa di ba brai sa sisian in ham ter tenge po assembly. Ban yo biang ye ketu ka lok ayuk ta ak ka ba klan. Ti kita lese ki ba ngila ban pasat jingmot. Ndre ba dei pada ba kemariang sukwa ban kumma mapi pila sedang de jingruai jong ke siu nga dengan IDB jingruai habangaya lingba ki lauba lausan ngayo sngo jingpa ki sim modi na clear ki lom ngayo i ki the ki madan
ngakwa bagari ke jongi kan long biang kum bangi layar wai kum ba pi rai kum bangi rai bat kum ba ongi ba reading bangi nang ya syat nang ya masti ba namar bangi nang tip ya kata ka pateng kan nong pateng ke bangi layo na du ki long swa ki mat swa ki jongi boleh kendiat kum ong pi kampa pi ong tu jing rawai nyot singi ko jing pa ki sim ha ki ding ma lepi pa ngisi isentia ta chupa ta kana chupa ko one aspect em nga mut ban ka we ka banta em ban ayu na do ban chua ban khang do yong ka 600 na nin rus pa crore system ka revenue now de yong bat mentangi don ya ki kok plan ngi don ya ki cement plan pi ka lada ho ngam ong ra bangin yo tang mangi henry habakastit lada ka implement kat kini ki khat khana ke give and take situation ke deban don lani habaki yo kata na disejongi ke deban airu yingi henry de pipit ne kini keliang nandu ki arpo life system suden ke jingmi ke pisada ki kat kum ke jing ong jong ke sarkar ke bashar kai henry pinyo ayu hapo izentia jongi pinpit ne kanduk ke college ngim don ra ki ong ke government college ngim don ra ki school babhar ngim don ra ki surok ngim don ra nang ta pinpit ru ha ki hospital ru ong ke civil hospital henry tangka kerting ke kampat long se ki se isi pi ngas ngosi ban perkhat halor ke ne ngam so tho ha nak e pat ke liang ke bangi la ban redress ni pen kela ya ke ne haba kata ke jingmi kendai ke jingyo ru ni ban yo ada kata development pi ong ba pin ai ni development ha pe pi ai ya ki ar khana ban yo development ke e ba pi ai ni pat henry pi ai ni ke jingpang jing chutom pi shim dangi pi ai pe ni da ha te ni hang te ngetang srok im don ra ke song jong ban li srok im don ra ngi tan lok jong am tre sur ban li snor nomar ong ba sniu par ka srok jong pi kum kini ngasong sniu diaw ba prakhat na ke egiliang bangi la ban redes kan issue balik kan ke jing jot hapok ka district jongi kan chwe ngam la ban prakhat ka ta revenue hende ke revenue ma pe te pp haduk ki wine store nga try ke last report haduk 65 units ki wine store ki bang license hapo isentia jongi em nga try the highest in number of wine store in Meghalaya hapo Meghalaya rejongi hendring em tip ke e ke pa ngi pat ngi yo nang te hendring yo la ki briu ke jingpang ki ba ki nong bo ki ba pang im don ke rehabilitation sudah ha im yo ki rehab smo ki ba biang ke government kam ai hendring asong sip an pe halor ke ne ken ngi na liang ke district im yo ai ki nandu ki sports facilities ki health facilities education and kini baro im don ra ke jing wan jong ki khana kata development ke ba kumnu ke sarkar perkhat em ke letang ke jing peniap ya ki nong song jong ki chitai ta kan chu mo kan nang keren biang ngayo nai ba reading meneng keren tanggalan pollution water pollution air pollution ta second noise pollution pa no sound liyo complete ndon ye issue ready ba ka Gentle Hills te ya kublai shibun tingila yo sngo kum yo ba bright pene right to life is a fundamental right hendrai ka basmo si ka long ba kumila pen pa ba reading ba hajain te hills hi kata ka kal air ka bajobo ko ka bala ki bala yap nata ka noise pollution kum ta ter te ngite ba kum ki pai ba hi ngi don ya kata ka jingkit clear bangin yeng ngin pen pau ngin pen sawai ka sur ka jongi la ka long ka berit ru hendrai ngin dei ban mi shakpat ngin dei ban randien te kinong isem benta mata sngi kila pen pau ya kenya ka jutang ka jongki but halor kimat ke be dei bat ka mariang ke be mat ke be dei bat ka rukom bat khendo ka jongi bat kom ta ter but hakan di ka jinga thir menta ka sngi ru kin ki panelist ki jongi kila pen pau kumnu ke kita ki sen jam ke bangila ban le ban pentik na ba kejela ke jongi hi kari kan ke briu jong nyo trap hi kala biang ban yo ban long kita ke kari ke bakit kle ke ba ke buram mar kliang ya ka mariang ti sashi sin nga ban ai kublai ya pi bro sangut ya ke jing ya shimbata jong pi ba ikitu ke jing pesngo ke jong pi mo halor kan ke mat iba reading ikong Agnes iba bright iba petu ya ke jing ai jing bot ke jong ki ti bat ngakirmen ru baling ba kan ke jing ya thermen ta kasngi kan ai min kat ke men sim ya tip lem ha pedeng kini ki bor badai pet kan nang don bat kan thom ya ta jing kwan men toy mo jing ki kat tu kat ngut ba kum juru kan ai min sim ki pai ba kum ong men ne bikin
yang bikin jelek bikin saya takin ya ke jang ki but ban pelat ya kan ni ke jela jong ni nak mer jong ka jingjot ti perlong ni se syam yang bat pi ha ka wei pakapol bat ka wei pat ka kamat jeng kran hadu ta kapol ngadi iban gitu mauri na tau forefront media ku blai ka po jong pi baro